Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Hagas ngi palay jong katayo ka arpuway tarik unaitung arajar arpuar kinong hikay SSA kilalek banya kendo yaw lat ka jela u Satyapal Malik ban kerpan na u ba untuk larlem halor ke jing ngap kuman jong ka sorkar ya ke jing dawa kinong hikay SSA ban pelaj no ya ke tulop jongki ka basan benai. Habaya keren baru Presiden jong ka Meghalaya SSA School Association ubabu Aristotle Rambai. Ulayat hu ba marsenia kendo ya ulat hangto hi hakmat jongki ula phone ya u menteri rangba ka jelau Konrad K Sangma ban keli na u ayu ka sorkar kalale halor ka jingdawa jong ka nohikai SSA kibarang don hapadang ka jingya ki hadu mentaru. Ulayat hu bahagata ka jingya keren phone u Konrad ula ong ba udang don syatura kumta ulat ula bthai u ba marsen wan phai shlong udai ban khot ya keren no ya gino hikai ban penbek ya kani ka kam shushu ula ong balasai ka sngi ka arpuar tarik un naitung arajar arpuar ulat un lech Delhi bat un ya keren ru bat ka sarkar India halor ka jing jong gino hikai SSA Menta kesngi nakaliang jong ngi ka Meghalaya SSA School Association hadin ka jing sngap man jong ka sorkar jela halor ki artli ki mat jing dawa jongi ka banongkong ban pelaj ya ketulop badang sa jengi san benai kata jong benai February and March jong ka financial year jong ka last financial year 2021-22 nang ta jong current financial year 2022-23 jong benai April, May and June kabaar kaba nakaliang jungi dawa ban pinkiu dan enhance ya ketulop jungi kinohikai SSA kembal omentan hadin baka ngimyo kano ka respon nakaliang jong ka state government menta kasngi ngila yolat bani kendo i honorable governor ban pensngeu hai ya kiniki artli kimat jing dawa jongi ban ngila kerpar ro i ban nakaliang jong i ba in tuklar lem akbai dei bat kane kapenta nang bangi na kalian jungi kinohi kasi in yo ela ka jong hok ya ka jing ya kren jungi badi honorable governor hang to hi hakmat jungi ila phone you honorable chief minister Konrad K Sangma but ila kli na iba kai mo na kalian jopi ka state government pilale hakabai dei bat kani ka issue jungi ni kinohi kai SE ki bala don menta hang ni capital city ban protest mentala south ni limit te nakaliang jong i honorable governor ila tha yo honorable chief minister Sir Konrad K Sangma ba Maria Poi Shillong udai ban address no ya kane ka issue ban settle once for all kata kalong ka ka ba nakaliang jong i honorable governor ila pensngeu hangi ya ka ba ila kren ba i honorable chief minister ba ila penti pro yang nakaliang jong i governor ba i honorable governor ba i honorable chief minister kumpa kalong menta imdon hapo Shillong idon sha po tura bat ila ong ba nono la shai in so one pai momentan ban ila ong yi honorable chief minister ba Maria Poi Shillong ida ban address ya kane issue ban settle pon for all hakbai dei bat kane nakaliang jong honorable governor ula yatho yorengi ba la shai un sale Delhi de hakbai dei bat kane ka benta mo ka ba nakaliang jong ka state government ka ong ba kasa kane ka ad hoc bat first installment tingila kerpadio honorable governor panakaliang jong uru un sunghaban penyekren lem Delhi hapo ka Ministry of Finance berkumjur hapo Ministry of Education Government of India bahkan pelaj kloy ya kan ikasong pisa kepada ka ad hoc but first installment na kapenta jong ka state Meghalaya nakabai dai bat kata kam dai ka jing keno kadai ka jing sisai kaning ikren ya ka last financial year kata kadai jong financial year arajar apuai apuar te hakabai dai pat ka last financial year nakaliang jong ka central government kala de pelai lut ya ka song pisa ka bakala ai ka commitment ban pelai syaka state Meghalaya TPE kata ka pisa ka pelai na government of India bat ka song pisa ka pelai pun brutrik jong benai March jong mentau snem nakaliang jong ka state government ka gila pelai 3 crore ka badai ka additional fund ka baki hap ban naka state kat kum ka cupping norms jong ka samagra shiksha abhiyan na bantaban siu ya trop chengi kino ka SSA tikani ka pisa baro armo bapalai na government of India ban na government of Meghalaya kam dap pura ken ban siu ya trop chengi baro khat arbnai ka sudap
sipo benai bat kasateng sa ini yar benai tika daw balai ba ini yar benai kasateng kalong ba ka government of Meghalaya ka claim pala ilut yai tai additional amount badai ban siu na ka state budget ka bala kot sispa saw crore na kata ka sispa saw crore ka pelai tang ribu crore hak arputrik jong benai match arjar apuar bat kapat sa saw crore jin bakala pelai paro sispa saw crore ngin on face kan ka problems kan ka pending service jong last financial year katulop jong ikanom sa jong benai February March henry ngimtip na ka daw mo Honorable Chief Minister Badon Prom jengi Usar Konrad K Sangma who is in charge of the finance thara utip khamha nakai kadaw ba upat sa ya kanai kapisa saw crore kabadai ban pelaj chapo education department na kabentaban siwa katulop jengi jong nai February March hadin ka jengi kendo jengi badulat ma ngishim ba ka jengi kendo jengi badulat kalong positif henry wat la kataro ngindang syong bayang teng ngindang continue ya kadharna ngin update ado bana kaliang jong UCM unshim initiative haka bay debat kaneka jingdawa